lajeng im kaslem ni porkalingkon syakari temai ngan lej hapun kon. Kajingu bat kajingero baro kalong yau Jesus Christ ubalong unong penem bat unong siuspa ya kajing em kajonga bat jong pi ngaingu yo blay na kabenta kijing daw dengkat kijong u baro ya kajing em kajongi bangenget ya kajingat lenti Kristan kajongi kabaman na gasngi utrai sim la eno yangi kamdan kawairu gasngi kabau blay ula eno yangi ngalabat nong haki minute ki kenta jo kajingat lenti utrai ulari ula sumar ula yalam ya kajing em kajongi bat ngi i ya kati ka badan bor kajong utrai ubala pelat yangi na kabasneu baro ubala ri ya kajing em kajongi bat uba kajing ai e jong u kadap biang ha kajing em kajongi sisa kum bagaktian jong play ka ong kajing i snai kajong utrai ka thamai man ka step kum tahi kalong ha kajing em jongi kabaman na gasngi nga ai khublei ru na kabanta jong pi baro kibala banyo i bat yo sngo ya kani kajing hikai lani kajing puli na kaktien kajong ublei banga dwai ha ublei ba ublei unda yo ban kerkhu ya pi ba pi ai i por ba khendiat jong pi ban singap ik khu bor nganget kan long kajing kerkhu bat kanang ai bor ya pi ba penang la ban sakri khamha ya utrai ngadan kani kajinget ba kum ki khon ke jong ublei ngendam la ban em khlam kaktien kajong ublei idan kami kaktien kajong ublei namar kade kaktien kajong ublei kaban betin lenti bat yalam ye ban kadau lenti ru ya kajing em jongi kabaman la kasingi nga sngo ban ai kublei kerpang ru na kabenta the light of the gospel media ministry kaba ai kajing sakri jongka kumnu ban wan lami ki khubor na kaktien kajong ublei hagani kajing sakri kajong ki bat ngiyo ya gani khubor ki yeng ki sem ki jongi ngila an pet lamba ki television ki jongi kare nama kajing sakri kajong ki to ublei no yo ban kerkhu na kabenta jong ki ru baginang la ban ai kajing sakri ka bakham ha sho sho khamtam kum kini ki por ka bangidan kaman pen sngo ya kaktien kajong ublei ha ki yeng ki sem ki jongi hagani ka por ka bamenta ga kwa yengi lang baro bangin phai na kaktien kajong ublei bat ka benta na kaktien kajong ublei ka bangakwa ban ginya puson lang hakani ka por kalong na ka city ka baar ka jong u Petras na ka lenong ka balai bat ngan puli hapi ya ka khot ka bakhat phra ka city ka baar ka jong u Petras ka lenong ka balai bat ka khot ka bakhat phra ki kentien ki baong kumne henroi tu phenang roi ha ka jing ai a bat ka jing tip ya utrai bat unong pen em jongi u Jesus Christ hau tu anlong ka buram mentaru bat hadu kasngi kababom jukon henrei to phenang roi ha ka jing ai a bat ka jing tip yautrai ka phang ka banga kwa ban bu ha ka ne ka jing ya kren jongi ya ka tien ka jong ublei ka long roi ha ka jing ai a roi ha ka jing ai a shabangin yo ban sngo thu khamha ya ka ne ka phang ya ka bang yo ban pen sngo ha padeng jong pi ha ka ne ka por ka menta tungin pet khindiat habai dei bat kani ka city ka jong u Petras kapor ka ba u Petras u tho ye kani ka city kade ha ka por ba ki banget ki jong utrai Jesu laning la ban bu da kentien ki Kristan ke ba im hak ka por ki dan hapdeng jong ka jing sha pen chitam pen ka ba jor ba lani kata ka persecution but dei hak ba kum kata ka por ba u Petras u tho ya kani ka city syakita ki banget lani ki Kristan ki ba lasha ban penwir haki bun ki jaka namar ka jing sha pen chitam ben ka ba jor namar ka jing buat ka jongki ya utrai Jesu tapi puli bat nga na ka city ka baningkong ka jong ni u Petras kala nong ka baningkong ye i ba u Petras u ong kom ni u Petras u apostol u Jesus Christ haki so shnong jong ka jing penwir ha Pontus, Galatia, ha Cappadocia, Asia, bat Bithania.
kibala jien kat bakum ka jinge thu lupa ublei ukpa ha ka jing pen kuot umen siem ya ka jing ko ngo bat ka jing senret ka snam uji sukses u Petrus sabo utho syakita ki parabengen ki badan ha pedeng ka jing penwer ha Pontus ha Galatia ha Cappadocia ha Asia bat ha po Bithania ti ban aimen siem yakini ki parabengen u Petrus u ong ken yakini ki kintin hakani ket khot ka ba khat phra lenong ka ba lai ba ar Petrus to phinang roi hagajing ia lapin puli khambania yakani ka benta hagajing sisa u Petrus hakatu ka lenong ka ba lai ka bangla puli ha padeng jongpi naga city ka ba ar ka jong u Ukraine syapang ka jingkular syapang ka jingwan utrai Jesu bat u penkut hakatu ka khot ka ba khat phra da ka ba u ong pat yaki to phinang roi hagajing ia bat ka jing tep ya utrai kata ka khubor jong ka jing aimen siem ka khubor jong ka jing kentu ka jong Petrus bah padeng kita ki jing apeng te ki jing le apeng kita ki jing cha pen si tom ben Petrus uang to penang roi ha ka jing ia bat ka jing tep ya utrai atungin pet menta kamut ayu haba ong roi ha ka jing ia kani ka kentin roi ha ka jing ia kamut bangin nang yo shu ya ka jing pen nalor bangi layo yaka haka sngi bangi pediang ya uji sukses haka donut haka jing jongi lani haka sngi ka bangi kala ka bamon kani ka kentin roi haka jing ia kamut bangin yo ya kata shu yaka jing penem more salvation langan bu haka kentin pareng ngibaro kiba la pediang ya uji sukses ngibaro kibala nget ha uji sukses haga sngi ka bangi pediang bat nget ya bat kala ka bamon dai hakata hi ka sngi bangi yo ya ka jing penem bat kadai hi kata hi ka sngi ka ba ka jing ka thamai ka sedang pat ha ka jing ka jongi ti ha ba ong roi ha ka jing ia kamut pat bangin nang roi shu hakata ka jing penem nama kamdan ka jing hikai ka bakum kata na ka ktien jong blai ban ong bangin nang roi shu hakata ka jing ban yo shu ya kata ka jing penem sisien bangila yo ya ka jing penem ila yo ya ka bat gidan kam tang ka wei bakalong ban risk scam ban bat ya kata ka jing penem hadu kata ka jingwan ka ba asien ka jong utrai abang roi ha ka jing ia kamut ru bangin nang yo shu ya ka jing mam na lor ba utrai ulamap ya ki pop ke jongi ha ka pot ka bangila plano ya ki pop ke jongi ha ga sngi ka bangila pediang ya utrai Jesu ngila kalaba mot ngila plano ki pop ke jongi baga Bible ka ong kumba ka mingi ka jingai na ka sep ngi kumta ka jingai no ki pop ke jongi na utrai balabo blai ula map ka Bible ka ong ula klet ban ken mau shu ya ki pop ke jongi ti ba ong roi ha ka jingai ai kamut bangi haban yo shu ya ka jing map kamdan ka jing hikai ka bakum kata haba blai ula map ngila kalaba mot ula map ula klet bat ngimdan kam ban yo shu more forgiveness laban bu ha ka ktien pareng lani kata ka jing ka jing yo shu ya kata ka jing map ka jong blai ti kamut ayu kan ni kentin roi ha ka jing ia ka kentin roi ha ka jing ia ka bangamut ban ong hang ni ka tho ya kata ka jing roi ha ka jing jongi kum Kyrgyzstan ka tho ya kata ka jing san jong u banget ha ka jing jong u ka ba mana ka si lani ha ka jing ka ba kenja men sim bat upol uang ha ka city ka jong u sheki nong Ephesus ka nong basah ru khat lai ba kata hadu kata ka jing tho ka rinyeng ka jing dap ka jong ukres ka jing khot jong ka tien ka jong play ka long bangin nang roi ha kata ka jing Kristan jongi ha ka jing ka bakin zaman sim jongi hadu kata ka jing tho ka rinyeng ka jing dap ukres ka ong ka tien ka jong play dangin pet ha ka kawin ka nuksa ka bangin la ban bu ang ni langi kran syapang ka physical growth lani ka jing roi ha ka ni ka met ka jongi lani ha ka jing ka jongi ngala ban ong ba ngana nuksa na ka syapang wei yo khulung ngala ban ai nuksa ha ka jinglong pin ai da pin pet yo khulung na ka jinglong khulung ka poisha ka jinglong khna na ka jinglong khna ka poisha ka jinglong samla na ka jinglong samla sha ka jinglong rangba bat ka jinglong temen kata ka dei ka physical growth kan ka jingroi kan ka jing san ha ka met ka jongi hende habangi kren pat syapang kan ka jingroi ha ka jing ka stan jongi ka ba mana ka si ka jingroi ha ka jing bakin zaman si jongi ngala ban ai phi ka nuksa artli kawai ka jing ka jong apostol Paul u balamat yeu Jesu ha ka lenti sha Damascus
kut tang hapo Damascus handai haba ula nget bat pediang yau Jesus Christ ka jing em jong u kam kut tang Damascus handai ula poi ki bebun ki benta jong kahima room banyalap ya ka gospel ngi i hakatu ka benta ngi i ya ka jing em ka jong upol kut no tang kat tu bola tip yu try handai ula nang roi ula kiu haga jing em ka baken jaman sim hadu ba un tho ru ki bebun teli ki city haga ktien ka jong ubleng na ka wei pat ka nuksa ka bang la an bu hang ni ka long la piken mau ya u Yohanes weni ki sanran ki jong utrai Jisu la jutip ya u Yohanes ningkong kum uta ukhun uperthat handai na kata ka jing long khun perthat ka Bible kai thu yangi ba ulong weni ki sanran uba ye jong utrai Jisu la ne ten preng ong beloved disciple la piken mau ka ktien ka jong ublei haswa ba utrai Jisu on IT no ila ka jong ka jing em halo ju ka ding pna uang di kentien ke bakat do yo Yohanes sa petlem ya ke Mary ka kemi ka jonga ni ya ka jing iet ka jong utrai yau ni usanran o balatip ya u kom usan utau sanran uba iet ya jong utrai Jisu hang ni ka peni ba u Yohanes haba ula ya shem bat mat yo Jisu ha ka jing em ka jong u ula roiru hakata ka jing em ka stan ka jong u ula roiru hakata ka jing em ka ba manlagasngi kom ubanget ha utrai Jisu hoi uday usanran jong utrai handai ula roiru hakata ka jinglong sanran ka jong u lightly ki bangakwa banwanra abang ikan ya kani ka subject roi haka jing ai tungin pet ka benta ka ba arpan kidak ki ba pensisa bangila roi haka jing ai kidak pat ki ba pensisa bangila roi haka jing ai ka benta ka ba ningkong ai dei ba kani kalong ka jing roi ha ka jing ien ka jing roi ha ka jing ien ka Bible ka ong bengkong Yohanes ka siti bengkong Yohanes ka nong balai ka khot ka bakhat sao ka ong kum dia ngitip bangila lat siliang na ka jing yap sya ka jing em na bangila iet ya ki prap nge jaru bam iet udang sa hi hagata ka jing yap ngadan ka ni ka jinget ba ban pensisa bangila roi hakani ka jing em ka stan jongi ka ba manna ka sngi kadai ka jing roi ningkong jongi ha ka jing ien na iken la ka long ha ka jing iet jongi yo ublai la ka long ha ka jing iet jongi ya ki weipat ki parlok ki jongi katakan pensisa bangila roi ha ka jing em kestan nama ukestan uba roi ukestan uba san ukestan uba ya chakmat ha ka jing em kestan jong u udai utau kestan uba donru ye kita ka jing sisa ha ka jing em jong u kumnu bau la roi ha ka jing ai te kawai na kata kadai ko mga ong ipimentan ka jing roi ha ka jing ien kapin ken mau yanga ya u Jesus Christ haba ki sanran ki kli ka hukum ka baningkong bat ka bakong san Jisu ang tumen iet ya utrai bo blai jong me daga downward baro daga mensim baro bat daga bor baro nganget ba ka jing roi ka jing san jongi ka sedang daga jing iet ningkong jongi ya u blai bat rangi iet ya u blai ngen la ruban iet ya ki prab ngai paru Yohanes habo utho aka city ka jong u ong kumno phin la ban ong ba pi iet ya u blai pi iet ki prab ngai tani pi iet ki parlok pi isi ya u blai na phim la ban i ya u blai bat kumno phim la pi iet phim la ban iet ya u tau ba pi yo i manakaski ha ka jing em ka jong pi tila ngim la ban iet ya ki wai pat ka long ka ba e sisa ban ngim la ban iet ya u blai u ban ngim la ban yo i ha ka jing em ka jong te ka jing iet kan pensisa ya kata ka jing roi ha ka jing em ka stan ka jongi ha kata ka jing em ka bamanna ka ski ka jongi aparlok baro ki bayo sngau ya kani ka jing hikai na ka tien ka jong blai langi ong bangila roi ha kata ka jing em ka stan ha kata ka jing ai ka jong blai yangi tungin pet ngila roi ni em ha ka jing ien ne ngidang shun ya nuri no ne dang isi ya nuri no ne ngidang dan ka nuri ka nu ka ba sniu ka bangile ka balong persha ya ka mon ka jong blai ka peni ya ka jing kidak jong ka jing bam i jong i yo blai ne dang dan ka nu ka ba le si ka ba ngem pat la ban i ya no hoi ngi pla bangilong ki kestan hoi ngi pla bangila pediang yu Jesus Christ hoi ngi pla bangila kala ka ba mot ka jing em ka jong i andai le si jong em pat la ban i ya ki wai pat ka jing khat jong ka tien ka jong blai na ma kata tungin nang roi hakani ka jing ai bat ka ba ngi i hang ni ka long ka dak jong ka jing roi ha ka jing ai ka dei ka jing roi jong i ha ka jing ien ka pin ken mau yang aru ya ka balang hapo Ephesus ha ka ba utrai Jisu ang ha ka kitab jing pen pau
haka lenong ka baar uang ye ka balang ha Ephesus ngai tenat ye ka jing le jong pa hendai phala no ye ka jing iet ka baning kong jong pa phala no ye ka jing iet ka baning kong jong pa ki prab ngai apa Ephesus ki patemen jo ka balang apa Ephesus ki long ki brieu ki badap te ka jing iet la ka long ka jing iet jong ki yo blai ngai bat ka jing iet jong ki ye ki wai pan hendai ka don ka por bakila no ye ka jing iet ka baning kong ka jong ki ti la ka don na ka long kum ta ha ka jing im jong i kum ki khon ka jong play ka pen i bangim pat roi ha ka ta ka jing ai ngidang sa ai sadien ngidang ngim pat poi shanu ru ha ka ta ka jing thau ka jong play hadu ba ka ta ka jing roi jong i hadu ka ta ka jing thau ren yang ka jing dap ka jong u Jesus Christ ngat ye ka ni ka wai ba u blai kwa yang i bangin hiar arsot u blai kwa yang i bangin kiu artet kata kadai ka jingkwa jong blai la kalong ha ka jing em ka bak khamta ma ka jing em ka bak ken jaman siem ka jongi tinga duai bang khot yegi lang barok ki ba yo sngo yo i ye ka ne ka jing kren ka tien ka jong blai tongin persang kat bala bangin kiu artet am bangin hiar arsot ha ka ne ka jing ya dei ka jongi bad u blai ka benda ka ba arpan ka dak wa pensisa bangila roi ha ka ne ka jing ai kadai ka jing roi ha ka jingai dapin puli bat nga na ka siti ba ar si ka saloni na ka nong ka ba ningkong ka khot ka ba lai ka bible ka ong kum ni kadai yangi ban aingu ya ublai na ba ka jinget jong pi kanang roi si kadai kadai yangi ban aingu ya ublai na ba ka jinget jong pi kanang roi si kadai dapin pesang ban sungo thu ya kituki artli ki siti ke ba upol utho sa ka balang pa saloni ka balang pot tasal ni kadai ka waina ka balang ka balai kendo si bon ba ki jing har ki por namar ki jing pinchtam ben ki jing hikai ki ba bakla ki barung ha ka balang ha ka por hendai na padeng ka ba kum kata ka por padeng ka ba ki ya lembai kita ki jing ha ka jing em ka jongki upor uang nga aingu yo ublai na ba ka jinget jongpi kalanang roi sikat padeng ka ba kum kata ka por ki prab nge saloni kila nang roi penban hakata ka jinget ke jongki kila kiu hakata ka jinget ke jongki kila san hakata ka jinget ke jongki bat upor uang nga aingu yo blai naka benta ka jinget ke jongpi namar ba kala nang roi si kadai para baro ka ruban ong yangi tungin yit yeladi tungin pet yeladi hadu katno ngila roi hakane ka jing ai hadu katno ngila roi hakane ka jinget ke jongi hadu katno ngila san hakane ka jinget ke jongi ni dang don ki por ka bangi atatien yo blai ni dang don ki por ka bangi dang kelet no iki ki ba ki jingkular jong ka tien ka jong blai ha ka jing em ka jongi ni atatien yo blai ha ka jing em jongi yo don ka por ka ba kum ka ta ha ka jing em ka jongi kani ka khubor na ka tien ka jong blai ka khot jangi tongin nang roi ha ka jinget kamot ayu jinget nga bu da ka tang si ken tien ka jinget kamot ka jingsania jongi hau blai bal nong tho se ki hebru ang ka jinget ka dei ka jing ngos kem jongi hau blai ti habangi don ni kani ka jinget kamot nginang bansania hau blai ha ki por baro jong ka jingem jong ki jingja ha ka jing em jongi kabaman nagasngi ukristan ubaroi ha ka jing ai ude ukristan ubaroi ha ka jinget komut ubanang bansania ha ublei ha u Jesus Christ ha ki por baro jong ka jing em ka jong u udan ka ni ka jing ngos kem kamdan kanu pat ka ban pentolot ye ka jinget jong u lani kamdan ka wai pat ka ban tu no ye ka jinget ka jong u handai ude utaw kristan uba ai tilot uba shania uba bu ya ka jing ngos kem jong u baro ha ublei nama kata kani ko khubor haba ong roi ha ka jing ai ka waina ka dak lani ban pinsi sha bangila roi ha ka jing ai ka dei ka jing roi ha ka jinget dan buon ki kristan ki bala nget hau Jesus Christ ki bala priang yo utrai ha ka jing em ka jongki kat ba ka jing em kadang sok kadang biang kadang pha ki klan ka jinget ki sngo ko ki biang lot na dong sedong dai tang shuan ki jing ha ka jing em tang shuan ki jing le ha ka jing em kam tam ngi em ha ki por ki bagadan ka ka klam COVID-19 dan buon ki persang ban sedang ban artatien no dan buon ki sedang ban keli yublei haba ki wan ki jing haba ki wan ki jing do no ki ba ki ba thanya ki yeng ki sam ki jongki haba wan ki jing do ki jing kerdu bat kum ta ter kawan ki jing artatien kawan ki jing no men sim haka jaka bangin nang ban shania hau blei haka jing em jongi ni sedang ban phai no shani ba chatai bateng khat ngi klet no iki kular ba em jong ka ktien ka jong ublei
Hane kani ka khubor ka khot yangi ba pedeng ki jing e hapdeng ki jing le wat hapdeng ki por ki basuk ki bakmen ru ngiri ban nang ila de ban shania hau blai ban IT lot ila ka jong ka jing em hau blai ban dan ka jing ngos kem hau niu Jesus Christ ubala pendem ya kemen siem jong pi bat jonga lam gum tangan ong pi ngin do no nginum roi shu hakani ka jing em kastan jongi kabaman lai ka singi kapen gen mawinga ka gospel ka jong Lukas kalnong ba khat nyo gur khat ka basan ki apostle haba ki duai hagdu ko por ki ong kumne yo jisu di kita ki apostle ki la ong hau to pen roi ya ka jinget ka jongi ngiru ladangi don ke por ka bangi sngo tlot ngi sngo bangim la yeng ngi sngo ba ngin kelonno hakata ka jinget ka jongi ngidan kam ban duai kom ba duai ki apostle to pen roi ya ka jinget ka jongi nganget kani kalong ka khubor ka badan kam yangi kum ki khon ke jong blai lam gam ta ngenam la pan ya kani ka parthai ka jingya pilgrim jongi kani ka parthai kalong ka bakhim ka jingya pilgrim jongi kalong ka bawit ngin hapan ya lamba ki jing ngi hapan ya lamba ki jing sup ki jing kemen gi bat ki por ki babon ka jing em ka jongi tinga khat ya pilang baro langi ya lamba ki por ki basuk langi ya lamba ki por ki bakemen langi ya lamba ki por jong ka jing sngosi langi ya lamba ki por jong ka jing thang ka jing em ka jongi ru tongin dom phaino na ka jinget ka jongi hau tra jisu ka jinget jongi ka dei banang kiu nginang kiu artet ambakan her arsut ha ka jinget dei ka jongi bat utrai ti kata ka de ka weipat ka benta lani ka dak jong ka pan pinsisa bangila roi hagata ka jing ayai ban nganget habu Petrus ru ong ye kitu ki prab nget ki badan ha pedeng jong ka jing pen wir ki bala hakeleng ki benta hakdu ko por habu ong ye ka de ka benta nganget ka thawru ya kata ka jinget ka jong ki ha pedeng ka jing pen sitam ka bajur ha pedeng ki jing hikai ki ba bakala pedeng ki jing ke ba ki kendo khamtam ka persecution ki bajur bakin nang ban yang scam ha ka jinget ka jong ki bala nget ki ba ki langet chisin ha utrai jisu kabenta ka balai pat kadai ka jing ka wei pat ka dak kadai ka jing roi ha ka jing tep ya u Jesus Christ dapen puli bat nga na ka city ka jong upol se ki kolosai ka lenong baningkong ka khat ka ba shipo kaong kumni ba phinyat kum ba debyang ya utrai da ka ba saiso ha ka jingle ba bha bat da ka ba nang roi ha ka jing tep ya ublai ha ka ban nang roi ha ka jing tip ya ublai bar Petrus su ong ha ka ni ka ju ai ka city kana puli a phi menne ha ka ni ka khat ka ba khat phra bat ka jing tip ya utrai bat unong pen em jongi u Jesus Christ kai ka banga kwa ban ong hang ni ka long karan ka be ka jing ong ka ba ong kum ni Jesus of history and Christ of faith u Jesus jong ka history bat u Christ jong ka jinget kai ka bangamut panong kalong kani larangi tip ya u Jisu tang uta u Jisu ubala MCC na kani ka partai ubala kha ha Bethlehem bat ubala yap ha Jerusalem langi tip ya u Jisu tang kum ka history ubala wan cha kani ka partai bat ubala im kum ba laipo ha laipo lai snem ha kani ka partai kata kam pat kanam yarap sibun yangi heneng idon kam ban madu ya u Jisu Chris jong ka jingyat ha ka jingem ka jongi ting dan kamban nang tip khambha shu syapang uni utra Jisu dan kamban tip khambha shu syapang uni Jisu kai ka jing tmu ka jong u ye ka jing em ka jongi kai ka jing kwa jong u yangi bangin le hakani ka persai ka bangin dang em bat kum ta ter ka ngidan kamban tip khambha ya uni Jisu badai ka ni ka bu pol ru ong ka balang ha po kolosai ba phin yo ya ba phin ya kum ba dei biang ya utrai da ka ba sai so ha ka jingle baro da ka ba nang roi ha ka jingtip ya ublai pralok baro ki parlok kastan bat baro ki ba pet ya ka ni ka jing ka khubor ha ni ka por tonginam hun bangina tip tangkap tu syapang utrai hendai nginang wat shu ya uni Jisu ha ka jing em ka jongi u Chris jong ka jinget ubangi ubala pen kelai ka jing em ka jongi bat u ba kwa ro yangi bangin em ka jing em bat ben sngop ha ya u kin wat shu ya u da ka ba ngi IT lot jela ka jong ka jing em ba da ka ba ngi wa chu ya u ha ka jing em jongi ka ba man la ka si kran ka jing wai shaman sim ka ba ngi shet wai ha ka balang ka jong blai ba ka ta ka jing wai shaman sim ka ong nga kwa ban tip ya u khambha sisa ngidan kam ban dan ka jing thrang dan kam ban dan ka jing angnut ngidan kam ban dan ka jing sliang ban tip khambha ya utrai Jisu
de kumno ngin tip khamba ken yu new Jesu de tang lada ngi puli ya ka ktien ka jong play rangi puli bha ya ka ktien ka jong play ngin nang tip khamba sho shapang jong u tongin nem tip ya utrai Jesu tang da ka bangi shu asngo nang ne bat nang tai dari tang bangi yo asngo ha bangi le che ka yeng ka bakan tang ka jong utrai lamba ki shakti ka jong play ki bakran ya ka ktien ka jong play hanang idon kam ban tip khamba sho ya ka ktien ka jong play da ka ba mangi hi daladi ngi persang ban puli ya ka ktien ka jong play par hang ta ken ngin san ru ha ka jing em ka bakan jaman sim ka jongi unong tho u petra sa ka city baning kong jong u kalonong ba ar kat khot ka ba ar u ong kum ni kum ki khunlung badang kha to phin kwa her ya ka bas ngur ka dot ka ba diamond sim khnang ba phin yo san daka shaka jing pendem kum ki khunlung badang kha to phin kwa her ya ka bas ngur ka dot ka ba diamond sim kai ka ta ka bas ngur ka dot ka ba diamond sim kani ka thau ya ka ktien ka jong blai kum ki khulung tongin nang kwa her ya ka ktien ka jong blai khnang bangin yo ban san hagata daka shaka jing penim ka jing khat ka jong blai ba ka jing kwa ka jong u yangi bangin san hagani ya ka jing penim te namal kata de tang lada ngi puli ka ktien jong blai de tang lada ngi penlet jingmut ka ktien jong blai de tang lada ngi ai por ban shong ka ktien ka jong blai ngin tip khamba shapang u Jesu tungin don ni ka jing thrang tungin don ni ka jing sliang ka jing angnut ban poi shakata ka jing kwa jongi ban tip khamba ya utra Jesu tra ngim don ka jing thrang ngim don ka jing sliang ka jing tip jongi ya Jesu kan long tang kat tu kum ba pila tip adu menta kan long tang kum tu kum ba pila tip adu menta hende lada phi don ka jing thrang ka jing sliang habai phi ngam me ka tien ka jong play ngenang tip khamba ka tien ka jong play ki kristan ki basan ngangai kimdai ki kristan ki bam tip ya ka tien ka jong bai ki bam puli ki kristan ki basan ki dai ki ta ki kristan ki ba puli bha bat ki ba puli testa ki ba penlet jingmut pha ya ka tien ka jong play te dei ga ta gen ki ban mirap yangi bangin nang roi hagata ka jing ai ka jong play ngadwai ho play bo play no yo ban kirkhu na ka banta jong pi baro ki ba yo sngo ya ka ni ka khubor na ka tien ka ba em ka jong bat ban penkut ya ka ni ka khubor nga ka ru ban ong kum ni bangin nang roi ha ka ni ka jing ai tungin ai ti ka dei da ka jing em ka ba ai ti lot jongi hau trai Jesu gidan kam ban ai ti lot ya ka jong ka jing em jongi hau trai Jesu ka jing em ka ba ai ti lot ya di mana ka si ha ka jing doai ka jing em ka ba ai ti lot ya di mana ka si ha ka jing puli ka tien ka jong play kan yarap yangi bangin la ban roi la de ban san ha ka ni ka jing ai hapdeng ki jing apdeng ki jing le apdeng ki jing do jing kermen apdeng ki por ki basuk ka por ki por ki bakmen ngin roi ha ka ni ka jing em ka stan jongi ka ba manla ka singi ban penkut ya ka ni ka ban ong kum ni tungin yit ila dia hatungi la roi ne em ha ka ni ka jing ai lani hatungi la san ne em ha ka ni ka jing ai la da ngim pat san lani la ngim pat roi ha ka ni ka jing ai ka jong play balai ngim ya be shagata ka jing san lani balai ngim ya be shagata ka jing roi daga bangin tip khamba yu blai ru ha ka jing em ka jongi to blai nyu ban kirkhu na ka ban ka buram jong Jesus Christ amen. La jing im kaslem ni por kalingkon shakari thamai ngan le thapun khon ka jing thmu atrai ha do nu jonga ngan yai ne hame to Jaya mi ngan bu
bom ngam yat sak ma sho ya các tin trong mi trai ngân yai cô ngu tăng trong mi ngân lòng bên đón cam a trai cát ba mi ibet tu nang bên cha này yai ne ngân yai ne hadu bakut yai ne cát ba cha ya mi ngân bút tu ya rap atrai ching em lột nga ai hadu bandawai da donut basngun jing em blari khun ngan yak man kasngi jing it neng pen tuoi ngat bha shisha don jing em kur hai kamen sim hami ka kermen atrai yai ne ngan yai ne hadu bakut yai ne kat baca ya mi ngan bút tu ya rap atrai ching em lột nga ai hadu bandawai kajutang ate trai bangan yai ne kalamangan ra kashabami pha kajing em jonga kum nuk sabab ha babur thei kan i dur trong mi hanga yai ne ngan yai ne hadu bakut yai ne kat baca ya mi ngan bút tu ya rap atrai ching em lột nga ai hadu bandawai ban kiu arten nganang yale shaki kerdan kam drong ngabe ngaduai jor nganang mare trai ra yang ngakam ha drong trai ra yang bangan yo yeng da kajingen haja gap neng kam shaneng hi men sim ka be trai ra yang kam sha neng ngam kwa shisha bangan shusa hajing arta tien jing bom la laki way ban lat kim yale ngadu wai ngan posha drong trai ra yang bangan yo
sha neng hi min sim ka be rai ra yang nga kham sha neng e nga kwa ngan im halor berthei ngan im ha po jing ai e blei namar nga sngau ki ba thiang e jing rua riu kut kham sha neng e trai ra yang nga bangan yo ye da ka jing e ha ja kap neng kham sha neng hi min sim ka be rai ra yang nga kham sha neng e sha drong tam e nga kwa ban yeng nang tangan i jing per nai bneng nang ni rungan dua jur e trai ra yang nga kham sha drong e trai ra yang nga bangan yo ye da ka jing e ha ja kap neng kham sha neng hi min sim ka be rai ra yang nga kham sha